Ka Synjuk Waheh Chnong Jowai hinin kasngi kala Leit Jurip ya ka Jowai MCH Hospital bat kala ya kendu ya u superintendent kani ke hospital u Dr. Ebenezer War. Ha kani ka jing ya kendu ki nong mikmat jong ka SWCJ kile peliu jingmut halor ki mat baper ki bai dai bat ka jing ai jing sumar bat ka rukom ai jing shakri da kani ke hospital. Ke SWCJ kalap mat phang halor ka jingdon kam ban kintiu ya kani ka rukom ai jing sumar ha ka district Chnong ba onla man pinbiang ya ka jingdawa na ki jingnang kiu jong ki jingbun breu kila banjur ru ba ka jingpen bha ya ka rukom ai jing sumar kam shamut tang ban kintiu ya ka rukom khmi ya ki nongpang hinrai ban kring ru ya ki doktor ki batbit ki ban wan ai ki jing shakri ha Jowai mentapat nyepe